Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong cisha ka jingjob kepada hun naduk ka mainstream. Haba ka wei ka Khynnah school, keba kerteng ka ya pila risa Kongbu. Keba pule hasinot Hayar Secondary School Shillong. Kalawan syaka kerdan keba saw. Haka risol jong ka Secondary School Living Certificate SSLC bala penyait da ka Meghalaya Board of School Education MBOS. Wadla kahap ban pedon kam da ka wei ka mobile phone banle ya ka online class ya Baroh sangut chipara. Hendrai kane kam syam khanglat ya ka jing start. Kanadu balapan kemen ya kikmi kikpa bat ya ka school Baroh ka wei habala mi risol menta ka sengi kasan tarik nailar arjar puwei. Ti ngang ada ya fila risa Kongbu li school hasinat dia masa hawan ka Piyok kan no kerdan ngalong basa pasal dia tu yang ki percentage kan no ki mark kan no ti ka percentage jong ka de 95.5 and ka maths ngayo 100 and ki ka science 95 social studies 98 ka health 98 and ke English 85 or 86 but ka khasi ngayo 96 dia ngadu badang red pilih school hang ne pilih school ne nga-join kasi na po mga day po mga like KG1 ha nursery ngali ha lakre mana hang ne adu menda yo ek na wisot menta ha dia menta pada ke ege jing temu ke jong pilih ba pilih awan ya keran ke besar people ban kum ki kai ka mentang ngampat la ban rai bah mentang day ngan anang le manang apply ka St. Anthony's ban le ka science ke kuntu ki dangdan ki snam ki bangal dang la ban perkhat bah syuk ya kan ye te kuntu kadang ya ha ka por ba pilih school ki kinoi kai chikli wa Khynnah school inda pilih pas pi ko long ayu pi pat mata pi ko long ayu anda ba mata pilih awan kan besar te machua po bang dang ret tenga shipe bah kum tu ki shit pen thiet ai ki email ipa ki doctor says ai kum tu machua shit dan ko tun ba ni apa long doctor la sai da he ti menta ro kadang dan ke tu ka jing tmu tong ba ni pat la ban iu menta ba iu te pat la rai bha ron bakala ban change maybe la sai kum tu da la nang ya kisnam tamba dangala hi nala dir man pursue be akan ye malong doctor hi dia ya tu yang ini nomor ba kane ko menta pilih exam pilih bun balik online macam senam lagi nang train covid hadu kat no pisu tu pila ban ya kon ni ke exam ku jong pi menta pilih dak offline ke exam por hikai dak online shu tu yang ni ke jing ke pi kan do online ti ke jing tu kalong pun sini ka de ka network problem but kuntu ba ki dangdan ki jing jar yang ki bon ki jing jar kuntu ba bangi dan sandwich parate akini kisngi ban use phone lang kala jinjar bha khantam ban load deki ai kino hikai kom ki notes ni ki videos daka thot ka network ka slam ha ban load te kitu ki jing jar ne tamba nila ala ban manage pada ko and kunta pilih online dak mobile la jong ne pentit kerpang email ya pi na pilih dak juk ka mobile buat pilih online ni use daka juk ka mobile daka jampai kan ngut pi dan separa sound mut bersamut tak mobile ha tu kumno pi yo ban kre kwat pat kumno pila ban tho iki asan ban ba ini kan ni penbiang po la ka jang issue time management ni untuk kumba men start ni pen kre ai ki para untuk dala distance ni ile manga untuk menbiat ala mga ipa ile yu bayar ipati i dani laka idang transition dani laki jong jingtre untuk idang management ta to ya tu yang ini nomor bah ka online pilih online ni kam tam ka science ka matematik pikam yu hikai bah school nadu snam raja arpeu kan cuba tayangi kan usngi piwan school hang ne sino untuk license tayo in one school apa lockdown oh lockdown te kumno piyo ta cis pa mak ka matematik kumno pilih apa dah dan bahi kaya pi ne
kumno pila pun kon ya Ti i henmangan ila di school maswani ti ila kantuk menta i yarap me iknya bat kumjur bang dan ipa i ba la banyarap yang i meru ila banyarap yang haki iki bang dan jinjin jate ka family jang ai ke ba la banyarap ling bahang ni pa badang dan lockdown ni dan ki online classes ti kuntu pa bangim la ban reach ki no hikai idang ngad depend hai me ipa ni ki bahiyang jang pi krekot kum bakano kantan kam tam lem pi kam yol school macam senam kuntu shpau kunta krekot pidi bakano kun bakano ngade baar di ba di kun nakong la henman tukong pi la pas la slam na i men bening konjong i results 12 mentai te i pas ti menta pi ong ba pi kwa kata katong ja pi bon lo doktor rai kan ko covid ngi income da shangan hendak menta kamlong balik sayan ru kile online ka try kata katong ka jong pi ga ba pi temu rai ka dandon jikraman ka jikim pi te kamda i thandran ngam kwa ba kanika ko kan kata ya ka i long ban bakan ban wan ra yang sport te ngakwa long ban khan be kata ka jing thrang jangan ni ka yu ka jing kwa jangan ban lek te klam du jing kerman ai ngan trash tom be man yu ka ni ka thang and da ka support ji email pa jangan jang kina he kai ru te manang trash tom show manang ban long ban poisa ka ni ka thang klam du jing kerman ai bat man bo so yu uble khama pi kemil enti ka por ba pi lang school hang ne ba pin wan ni kan ekran bersau ka exam matric nga kham na modder bangan poi basau la long mala expect ban chu pass in rengam la modder nga kham poi jumut raba ngan kiu shi kan hai kan ni tapi ke ai ka mata pi apas ke ne ke ai ka jing ai borom me pi ne yano pi ai borom Sining kong nga ai ngu ba nga ai budang so blend ma la dan dengkat nga ling baki di exam sui bang tho and kumjo ro ye email pa jang ai bala dan dengkat nga kila ya rap shibon nga lemba ikini ki studies nga ko ba nam dan hai yang kuntu ko ram lam kini ki online classes itu pak khamtam e kino hikai le ki trash tam nala de ru ban pha ini kini ki notes ki videos ki audios e khnam ni ru ni la ban sum thu ki ban pulia tinga sumu ba nga yu ai boram yu ble ba ai kun kini ki no hikai email pa ya ka family ka jonga khamtam e hi ki no hikai ru ki bala kila support bhai ni khamtam i principal vice principal baro kini no hikai ki bala hikai ni na du tang re thadu ni da poi ka kini ka kardan kila support bhai ni bon sin ki bon ki baju amba ki Khynnah ki tiang ban sin ka science long ki amba ni ban shu pe tu kala I ni ka I jinja taman clear ki ni dei haka dan sisian bang ikendo I wi no hikai ki ba dan you di bashin science yung what you think ya ka aka ndai lada fidan kumbaki ang if there is a will there is a way te kimde ban shakti ang ndai fin bo be ka jing thmu fin lam be ka jing thang kin da fin long strong word untuk ban yo ba fin poi kin ndai ban shakti ang ndai da ka jing mina jong phi hi phila un push khama to kandiat bangim ju kan duk pi matang kam kandiat kane ko online ngi pun Khynnah ki bat mobile teng kim nang shu ban krekot lo teng kila I ki pet kai internet pet kai video e ke badai ka jing lap jong pi shem kum noi pi kane ke internet kanya ka internet ru ka mostly ni ki ba down online classes kalong a very big distraction ki ni khamta mi ki Khynnah le te ndai fila ban I kata fide ban khlan hi ka will la jong ba fila ban kya na kita ki fide ban bu she ka kwat khamat de fide balong ka will la jong fi kumba I ang I mai nga ru ba khamtam ka ni ka mobile ha ka di ka ni nimla ban em kham kan mangi dan kam ya ka bon sian te ka shong hani hi la da ka shong hani ba ni news kum no ya ka news ya ka jambhane ni peti ki balong ki bom day ni ki bas ni kan ti piong krekot shu kan ta ti pijo ban yarap kam hayang ha bas kan ta pi krekot
kum ngasit kum tun la subo ngakre ko yu subject kum tu spang mala shong thai te ka to ko por bang shong thai na ya rak kam lang kan kinde to Tu ka khubor ka bakado bang ko mai kan pi kai ka khubor pat yakini ki badan konkret mata ya ka exam na chance nem na badai kai ka khubor pat yaki para samla ne ki khana school pin ai mata te ka khubor jang ka long ba fide ban tresh tam unde ban do jing kerman ba kam tam ka ni ka situation ba long kum ni pinde ban do jing kerman de ban ong ba tam ba ka long kum ni long fiap de ban chim kya hi ma fi ru na ma kino hi kai na la di ki la tresh tam ba ai ban send if ki ni ki videos ban send notes ki la tresh tam ban tho ki ban send ching re ka shong ha ni hi ki khana la dang ni tresh tam nin khen sting na kum non re ni de ban tresh tam bat bangin ban long ban shim ya kanika long ya kanika pandemic ni de ban shim ya ka kum like an opportunity ban use ba nang ba kham tam ya kanika pandemic le kalong there are two ways ka we kala ba use it as a good opportunity or you'll waste it te kalong kum ta bi de ban trash tam you have to give your best effort in it kuleshibon Wish